Kohimen ko para shua kamas ngin puson kindiat halor kanegas ngi halor ka jingor dor jong kanegas ngi gi persyang ban sautu kumno kaneka ngi burom kala yo dur kadar wat kumno kaneka ngi burom ka kerlelong ka jimpade ka padeng du jong ka jimmene jongi ki Kristan kamda memang ki Katolik ya royal try haleluya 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 ko himmen ko para ki ju kila don born jait ki ngi burom ki ju ki rake ya ka ngi burom nyadu kapor kila mi na Egypt but kila stang ban penwandur ya ki ngi burom kum ka jingkan mau id ya uble ha ka jingem joki buon ki ngi burom jonki kalong ka jingkan mau id jong ka jingdon uble jingkan mau id jong ka jingya da uble jingkan mau id jong ka jimpen sle jongu halo joki ya roya me ko try hallelujah hallelujah te bon sin ko himmen ko para habang yusno ya ka tin Pentecost ni yo ya ka jingmut ba kane kalong ka jing kerlong lang jong henyu tiliki tayo henyu tiliki tayo bad ka ba kintup sanpo sngi ha ka sngi sanpo kirake ya ka Pentecost jingdap sanpo sngi jong ka jimpen kare jongki bad nagabinda ki ju ki kot ya kane ka sngi burom shawot ong jambaro shawot kabamut shawus kabamut tayo te haba henyo telli ki tayo ki yalanglang kakelalong shawot pura henyo telli ki tayo henyo endu henyo karno sanpo kindai yanda ladap henyo tayo kirake yaka Pentecost jingdap sanpos hallelujah nia roya me komen siem bakoi nia roya me komen siem bakoi nia roya me komen siem bakoi tangi haban sautu kata kamut shawot kalonga jingdap henyo tayo bad kay ka jingker pang jong kane ka henyo tayo ka jingker pang jong kane ka hinyo tayo kalong ka jing long bad ka jingim jong ki pai Israel namar kilong nomadic tribe kilong ki jait benriu balasyang kilong ru jait benriu barrep ki pai Israel kilong ki jait benriu barrep Kishania haka rep kariang. Walada minta lada pileisha Israel pinyo I yaka rukam rep jonki kilong kam start. Omde kumba rep mangi. Tang na kindiat jaka kilaban pinmi bun giso. Namar kilong bastard. Namar ublay ula pin start yaki. Mi ngipad walada ngi don bun kindawru ngimju rep. Namar ngilong ki beryu bawat ya kalindi balingkot banyo kaspa henre ki pai di Israel kilong gi jait bandriu ki batrai shito bat kilong gi nongre bad namar ba kilong nongre kila donru ya ka jingkawai ka ba kerpang banreke ya ki so baningkong jonki first fruits ngirung edon ki jing aingu ya ubale daki so ningko bad nagabinda ki ju ki pinkerpang Pentecost namar ha kasngi baningkong jongka tayo baningkong ki reke yaka sngi burom ne ka jingkan mau jongka barley festival jingkawai jongka barley uso barley kataru kalong kum ga jait keu barley bad keu haka bastang jongga tayo kikin mau yaka jingarep barley haka bakut jongga
san po sngi sau po kendai sngi kirake ya ka sngi burom jong keu te kane baro artilli ki jingrake bale ki bukerpang namar ha ka sngi baning kong jong ka tayo jong ka san po sngi ki ot yau barley ki ot barley jingot barley harvest festival kane kalonga sngi burom jongka jingot don kato katne yinga seng hapadeng jongiru tenteng enda kila dep ot lut keba lese ki kot lang ye ki kun ki tigi jongi baro ki pelong ya ka jingkawai barit kum gadda ka shin jonga jingtrei shitom jongi baro shisne enda kila lumlang enda kila dep lumlang ya ki keu ya ki paro ki rep keriang ki kemen kumba ngile mangiru ki juru kilong ki jait bandriu bas ngau komen ki bashat komen ki bas ngau tanat ya ki jingkawai bad ki ken kordor hadu kata kata ya ki jingkawai baper namar ki sautu baro ki jingarku kabakiyo pediang kalawan na uble bad ki paisha uble ben snongu yau hallelujah hallelujah ya ro ya me komensiem bakoy ni snongu ya me komensiem bakoy hallelujah ko himmen ko para kabamot ni sautu habangi pusan shapanga Pentecost pide ben sautu Pentecost kalongkas ni burom jonga jingot harvest festival kabamudayu jingot ilaban nong jingot enda ladep lumlang yaki so jonga jingtre kireke yakas ngiburom de nagadaga daw ko himmen ko para nagabinda ki ju kanegas ngiburom kalonga ba kongsan hakas ngibaning kong jonga tayo kabakastang yaka Pentecost kila ot yaka barley habakut habadap sanbos nem ki ot keu bat barley kilalong kiba kongsan nagabenta ka jingim jongi Israel bante yaka met ban penbiang yaka met ban pinbiang yaka jingdon kam jongi yanda kila rake yaka neka sniburam ki wanda ka jingsnongo ya ubale bara hinyo tayo kilongi tayo jonga jingkerku hinyo tayo kilongi tayo jonga jingkerku bahabangi ang kabaki juang shawot ki ang hoy nilayo yaki tayo balakerku tama ka jingim jongi kine kilongi tayo badapda ka jingkerku kine kilongi tayo badapda ka jingdon ble bat ki pai sha ubale bat ki reke ya ka shawot ki reke ya ka shawot namar ka jingit ka bapalat ubale ha ka jingim ka jonki hallelujah ni roya me komensiem bakoy ni roya me komensiem bakoy hallelujah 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 ko himmen ko para kane kalongro ya kadaka shin jongka jing aingo ya ubale ha kane ka jingrake kila don lai binda ha ka Pentecost ki don lai binda Pentecost kalongro ya ka jingkawai pilgrim festival yong pilgrim festival kiwan ha sha Jerusalem baro ki remba shinrang Pentecost kalongkas ngiburom jongi remba nagabinda ki ju habapoy yakas ngiburom Pentecost kisnautu man paway remba udeben leisha Jerusalem dakaba lumlang hakakti jongu yakisoning kong Henry minda habang iped yaka Pentecost nagabinda jongi kalongkas ngi batalod jongi remba
Pentecost kalong kasngi batolot tam nagabinda ki remba. Henry nagabinda ki jait benriu ju. Pentecost kalong kasngi baklain tam jongi remba shinram. Ladangi peda ka balang jongi minda ki remba shinrang ki ken sting paladia umen siambakui. Remba shinrang kim ken kordor ya umen siambakui. Manoba ken kordor ya umen siambakui kinde. Remba shinrang kiting ya ka Pentecost. Henry remba ju kila yid ya ka Pentecost. Nagatagat daw ha kasngiburam Pentecost ka Jerusalem baro kawe ka dabda ki remba shinrang. Na manla kitliw ing kibasa Jerusalem, kibasa Galilee, kibasa jingay na ka Palestine, Wadya ki batsa ha Rome, wadya ki batsa jingay, siya ki Arabia, siya ki tain baper, kinwan siya Jerusalem. Ka Jerusalem ka dabda ki remba shinrang. But hakik tijang malla ki remba shinrang ki don ya ki siyang. Badabda ki so. So ayu so keu upiniang keu ukit ya keu nanda habakila boy sha Jerusalem kilen ikire lingdo remba kinshim kinlum artiliki upu keu unshet mawu manoban shet uremba lindo unshet artiliki upu keu Bad unrum shaka temple, bad un late tarwa, yaka jing tarwa, kerpang, hakama tubale. Nagabinda baro kineki yingasem. Nagabinda baro kineki nongarep. Nagabinda kine baro kineki remba. Shinrang kibala wana keleng. Kibat hakakti jongki so ningkong. So ningkong. Bad kakalalong kasngiburam jongi remba. Pentecost. Kalong kasngiburam jongi remba ha kari Israel. Henry ha kabalang ka Pentecost kamdeshu sngiburam jongi remba. Namar ki remba jongi kim sawutu kae ka Pentecost. Ki remba jongi kim peipang shu kae ka Pentecost kane reka jingma kabajia ha ka balang chungi minda ladang ipet keleng ladang ipet kano ka balang ngiyoi ki remba shinrang ki duna ha ki yimane minda namar kim ju kein kordor shu ya ubale but kim kein kordor shu ya ka jingurku jongu bale kane kade ka jingma kaba ahap ya kabalang minda yaro yautrai hallelujah ko himmen ko para ngalaom ka Pentecost kalong pilgrim festival pilgrim manohang ni remba shinrang every man in the family come to Jerusalem kane kalongka pilgrim festival jingiyai pilgrim jongi ju na jingay bad na jan kiwan banaingu ya ubale baro pipet ya ki chuki kine kitay sange kindiat pi apshua shongkop yaro yautrai hallelujah ko himmen ko para kane kalong ka ba kerpang nagabinda jongi habang yok hoy kane kade ka Pentecost nangda ngide ban pusonru ka Pentecost kalong kas ngikoy kas Pentecost kalong kas ngi holy day sngiu bale ki kot Whit Sunday bad yakas ngi kaba boots ngiu trairu
buon ki jaka ha Europe ki ken kasngining kong kalong Whit Monday namar ka jinglong chong ka Pentecost. Hallelujah. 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 Kahimen ko para katbangi wan siya utray mindakas ni deben kin mau banray ya ka jingay ngo ha utray banray ya ka jingid ha utray banray ya ka jingim jongi sasyasin ha utray bangin dup yo ya ka jingpendemay mensiam bangin dup yo ya ka jinggoid mensiam bangin dup yo ya ka jingay kabakarhay halo jongi Pentecost kalong kapor ban pendemay ya ka jingim jongi. Hallelujah. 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 Minda ko himmen ko para hakenegas ni Pentecost ni shaidyoyi hamallaki imane ni riam ya ki imane daki rong basaw kilindo ki pong ya ka vestment ka basaw ki mumbati baro ki balong ki basaw ya ki jain riam ki long ki basaw ka rong saw kalong ru ka bakerpang jongga jingra ke Pentecost ya roya utray. Hallelujah. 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 Kay ka jimur jongga ne ka rong saw hakas ngiburom Pentecost kane ka pengan mau yang ni wei pai wei ni im haka jinglong do bad haka chaka jinglong do jongi uble wan shong sa lemba umen siam bakoid yaka jing reham jong umen siam bakoid haba wan shaka do jongi ngi kelalong kikun barhem dakabo jong men siam bakoin ngi kelalong kikun badap dakabo jong men siam bakoin bad ka rong saw ka penkan mau ya ka ding bele ka ba wan shong hapo jongi ban penrem ya ka donu jongi daka divine love ka jingi doble jingi uble Pentecost kalong ka rong basaw na gabinda jongi namar kane kalong ka jingwan shong sa jong uble uba paya umensiam bakuin ba umensiam bakuin ulong uding barem kababan ban penkalang ding ya ka donut ya ka mensiam da ka jinglong bale bat ka jingi do bale yaro yaw try hallelujah hallelujah Hallelujah. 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 Ko himmen ko para habalong kumda ngi haban sawto haba ki apostol kadar ngot ki apostol kindup lang ya shispa arpo ngot ki bange haba kila shom haka kamraneng bar kila duai pen greshi posngi kalam lejing lej kalam kano ka jingko salai light no ya ka jingko salai bat ka jingang no tang naga bindaw men siam bakoid habala dab ya ka ta ka shiposni habala po ya ka sngi buram Pentecost kumba kindai beje minste umen siam bakodu la wan hiar halor ki apostol bad baro ki bangi ki yadon lang Bad kilas ngawuto ya ka lerba ka bawan be halo jangi kilas ngawuto ya ka jingwan hya jong tellij ding halo jangi bad kilas ngawuto ka tellij ding kila wan shong halor ki kli jong man pai wei bad kilas ngawuto their heads were caught on fire Habau tellij ding ula wan hiar halo jongi habau ula wan shong halor ka kli kaya ka balajia ka kli jongi kalas tangban meding Pentecost is a moment our head gets fire. Pentecost is a moment where our head gets fire. Yaro yaw try. Pentecost kalong ka kilip mag ngis ngawtu ya kading jongo bale kalo jongi.
Pentecost kalong ka kelip ma ni sautu ka kli jongi kadap da ka ding ubale hapo jongi ka Pentecost kalong ka kelip ma umensiam bakut unstang ban penrem ya ka kli jongi da ka ba vengno ya ka jing sarong jingim da ka ba vengno ya ka jing tarai suniu hal rumensiam bakuin Pentecost kalong ka por bangis sautu ya ka jingdap shoin jong mensiam bakoy nadu kli hadu ka long riniam jong kibrio lada ka Pentecost kamwanra ya ka jingkala ha ka jingim jongi nginum laban yaw pediang ya kane ka jingim badu mensiam bakoy nakata daw buon ki kristan ha kane ka juk ka baminda kilom blem blem kalem don jingki kindia toro ngipule ha ke chitti jongo Paulus bakoy shaki Rom pra iveilai minda don jingpynrem yakito kiba don hau Khrist Jisu minda don jingpynrem ha kito kiba don hau Khrist Jisu don jingpynrem yakibrio bedon hau Jisu Khrist kumnong ilaban long kumnong ilaban don hau Jisu Khrist bandon lang badu Jisu Khrist ngi iwe paiwe ngi don kam yakabor batrekam jongo mensiam bakoy ngi don kam yakabor batrekam jonga Pentecost ngalor jongi dena kata daw katino bale kaong minda don jingpynrem yakito kibadon hau Khrist Jisu bad uyai beteng naba kaain jongo mensiam naba uain kaain jong umensiam ka jingim hau Khrist Jisu kala pelait yanga na kaain jong ka pop pat ka jingiap ya ki banget hau Jisu Khrist kim don shu jingpynrem kumnong elait na ka jingpynrem tang lemba uwe ubryu lemba uwe u person utau person ulong umensiam bakoy kalam umensiam bakoy ngimlaban lai loy naka jingpynrem mano bapalai lud yangi naka jingpynrem minda mano umensiam bakoy ban lai loy naka jingpynrem ngidon kamban imrengka badu mensiam bakoy katbanam penkalang ding umensiam bakoy hapo jongi katbau telij ding uwan hiar halo jongi nginang light loid naka jingpynrem ladang ibu jingai umensiam bakoy ladang isange banyat trelang badu mensiam bakoy kaya ka jingma katbanang jingai naka jingtre jong mensiam bakoy kaya ka jingma ngidang jan badka jingpynrem ban light loid naka jingpynrem ngidon kam umensiam bakoy kay ka jingmud jong ka jingpynrem ka kentup ya ka jimbishar kadu jingpynrem ka kentup ya ka jimbishar kadu ban light loid na ka jimbishar kadu ban light loid na ka jingpynrem shi junom ngidon tangkawe kalindi kata kalindi kalong kongu ya umensiam bakoy ya roya me comensiam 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 bakoy hallelujah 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 barkaktinu balay kaong dekot balay namaru bele ulale yakata kaba kaain kam shimla banle uble ulale yakata kaba kaain kam shimla banle nagabinda ka jingdalot kaddo da kaba payala ukon hakadur jongaddo bapop batkum ujingkenia side pop ula penrem yakapop hakaddo
Minin, mentions ngidang puson. Kum na Jisu kalalang ukuno bale. Barngila yo badelemba umensi ambakoin Jisu kalalang ukuno bale. Minda ubale ula pa yauta ukuno bale. Ubadap da umensi ambakoin ban pelai tiang ina ka jingpynrem. Nanda syuaba un kiu syabaneng ula kularia ki apostol. Bangan pada way patunam pentengan habawan kapi un pentengan yapi un hikai yapi badun pengandang yapi dalam bau mensiam bakuih minta ngin yolud ya ka jingahe kelam mensiam bakuih ngin sadum kelam mensiam bakuih ngin sadum haga siti jongu Hebrew syaki Hebrew lai katsau kakatino bale ka ongkum ne lai katsau ngila kellalong kibayo bindalang badu Khrist ngila kellalong kibayo bindalang badu Khrist tanglada ngibat hadu bakud ya ka jingshania kabangila don nadu bastang kakatino bale ka ong syai kadar ngila kellalong kibayo bindalang badu Khrist Ngi barong idon bindalang badu Khrist. Ngi ki Kristan yo ngadon bindalang badu Khrist. Ya mangi ki Kristan yo nadu kapor ngalayo baptisma ngadon bindalang badu Khrist. Henry pide ban kin mauru artak ya kaktin kababod. Tang bindalang badu Khrist kanum pelait ya pina ka jingpynrem. Ngidon bindalang badu Khrist lemba ka baptisma. Henry kata ka binda ka bapura nginom yo lano ru kumba ong kaktin tanglada ngibat hadu bakut ya ka jingshania kabangila don nadu basta minda kawe ka jimma kabaki Kristan kia kendu kalong kim don jingya ineshu buon ki Kristan hagene ga juk ka ba minda kis ngauhun namar ki yo baptisma Buon ki Kristan hagene ga juk kaba minda kis ngauhun namar ki pendap ya ka rukam. Buon ki Kristan hagene ga juk kaba minda kis ngauhun lada ki pendap ya ka rukam. Lada piwan mas ngiu bale kalabiang. Pendra ga tinu bale ka ong. Ha do bakut pide bandon ka jingyai ne bat ka jingshania baduta uba pelait yapi naka jingpynrem. Banyo madhyakane ka jingker ko ngidon kam uta uway person ulong umensiyam bakuin. Tathado uta u person umensiyam bakuin utrek kam hapo jangi nginum light na ka jingpynrem na lanoru. Yaro yautray? Yaro yautray? Ha ka kitab jingpen pau kabak katsan utrayu bale ula kren hau yanis bakuin ha ka jimpo siniyo katsan sa wepat uangel ula mina ka temple bat da ka surbajam ula perta syauta ubala syong halerulong. To say yala ka rashi bato od. To say yala ka rashi bato od. Naba kaporban od kalapoy. Kajingot jong ka kindaw kala iba. Kani kalong ka kitab kadu jong ka Bible. Uyanis bakuit ulayo ya ka kubor ka jingod kalajan ra ya ka rashi bato od ko himan ko para kane kalong ka por baminda ra ya ka rashi wangel utray upenkre ban wanra ya ka rashi ban namar uble ulayo ya ka jingod kala iba But yaki jingot, yaki harvest, kelampat ibaru unkendai. Namaru jisuam, habawan yaka porot, un pinkalad, yaki kew naki kembat.
Utrayun pa ya ki angel ban ot namar ka jingot kalai kimbatru lai keuru lai kaperte minda pilaban yoi kambun kembat haki ingasem ngilaban yoi kambun kembat duna ba kikeu yaro yautrai yaro yautrai hallelujah hallelujah duna ba kikeu kambun kembat henry walada kambun kembat compare namar ka kembat omla ban job yau keu so duniem walada bun ngut ki bru kilong ki bayim klamble ki ba leben ble kilong ki riben ble compare namar uble udon gabor majority doesn't win before God. Majority can win in the society. Majority can win in the society. Muscle power can win in the society, in the world. Muscle power cannot win before God. Kajimbon bite kamla ban job badiyale parshaya ubale. Kajinkalain dogsa kamla ban wanra jingjob hakamat ubale. Lese pinkalain haka perte haka business jombi. Pila ban job hapadengi paralog jombi namar pidon ki dogsa bakalain danyam day. Henry hakamat ubale kita ki dogsa baro kamlong eye. Sotu Henry buon ki babij ki perkat kumno ngadon ka dogsa ngadon ka spa ngadon ka jingstat ngalaban job ubale. Henry ngako ban nong katkum kane kaktin baru ki ba perkat kumne kilong ki babitam pilong tang kimbat kimbat kelem poida eye ubele un vanra ya ka rashi lemba ki angel namaru yo i ya ka jingot kala ibha ya ki kimbatru kala ibha ka jingsiniu ka bahar rukam kala roy palad ya ka parte ka jingsiniu kala roy haki inga sem jongi ki kimbatru kila roy bha ki kimbatru kila ibha bad ki kimbat minda ki persyang ban kinyot ya ukeu minda kane kalong gapor ki kimbat ki kinyot ya ki keu kasya badon ki keu ki kimbat ong ngansim ya ka jaka jome ko keu namar ngam nyam shu hakane ka perte ka jingsiniu kala roy step ki bri badon ki doksak paklain ki roy step ki bri ki badon ka mensi emble ki duna Wadia ki badon ka minsi emble ki kimbat ki stamban kinyot Henry kinmau uangel ubara ya ka rashi udang ap ban od ban penkalad ya ki babha na ki basiniu nagadaga daw haka kitab jimpan pau uble ulabu ya kani de nagadaga daw ka Pentecost kalong ka jingai jingmut jingai bor ya baro ki bakwa ban roy haka jinglong ble Pentecost kalong ka jingkot ka jingwer ya baro ki Kristan banyai lemba kane ka pilgrim festival ka Pentecost kalong ka jingkot ka jingwer ya ki remba shinrang baro ban one pilgrimage shaka temple jangutrai da ka barai ya usoning kong hakakti jombi te nangda pinsa yomad ya ka bor jangga Pentecost yaro yautrai hallelujah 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 ladang im treben ra ya usoning kong
kum ga jingrake Pentecost so ningong jonga jingim jongi ya ka jingshania tili tilan hau Jesus Khrist ba ka jingwa ban roy ha ka bor jonga men siam bakoy ngin sababe ha ka jingim jongi habang yo I u angel u bara ya ka rashi ban on Hakamatu angel, ngin sa babe, ngin sa ting, ngin sa kinyu, ngin sa tid ya ka syadem, ngin sa kriyat biniyat, kumbaong ya ka gospel. Hangda, en sa don ka jing kriyat biniyat, hangda ngin sa kan sa don ka jingyam ba shirke, naman. Kata kalong ka jingyam jong iberiyo, bam shimla penkare, ke jingyam jong kimbat, kalalong ka ba kam shirke kaba kikeu kirisa kemen kikeu kirisa kemen Pentecost kalong ka ngiburom jong ka jingod man ka Pentecost ka kot ka wering iway payway ban kinmaw ya ka badang up ladangi kender bangi kendai ya man lakat Pentecost en sa po ya ka por ngin sa stang bantid ya ka syadem namar ka por bantid ya ka syadem kalajan ka por bantid ya ka syadem kalajan tangki bas ngawutu ya ka daka shinjong uble kin sawutu ka jingim jonga ka deben kala Pentecost kalong ka por ban kala Habawanu men siyam bakuin halor shispa arpo ngot ki bangit kindup ya ki kadar ngot ki apostol kila kala ya ki bating bid ki kala long ki bastard ya ki bating her kila kala long ki baslor ya ki bamnang ban keren ketin kila stang ban keren da bun ki ketin ha ka ban pensautu ya ka perte baro kawe ka Pentecost kalong ka jingpahu jong giktin jingpahu jong giktin bala pensele jingpahu jong giktin kiba pensautu jingpahu jong giktin bakro ya kiwe shaubale nagadaga daw habau Petrus ulayang banialam hakamat baro kita kiberio kiba one pilgrim omdon kintay hangdong alaong ka Pentecost kalongga jingkawai pilgrim festival kalalongga jingkawai jingod kalalongga jingkawai Shavuot kalalongga jingkawai jonggi tayo bad hakatagasngi tangi shinrang suda rembaju bad habakila yosngo yaka jingsawa jongga jingwan hya jonga men siembakuin hagasngi buram Pentecost baro kibriukilawan ban pet kaya kabadang dia hakamaraneng kilayos ngo ya ka jingsawa kilayos ngo ya ka jingduhay kilayos ngo ya ka jingduhay yaro hakaktin ka tilij bad kilaong bale ngis ngo tun atong syadong habang ikin mau babel kila kulmar Henry ya ka jingsawa Pentecost kakroyang kiremba uburiyu kilayang hakamatu Petrus kila jaumat koremba ngillekum no baru Petrus ulaom kila kawamod ngeit haubale pidiyang ya ka baptisma bapindup dap da ka boru men siyam bakuid ngeit haubale kila kawamod pidiyang ya ka baptisma timay pidiyang ya ka baptisma timay Kohimen ko para ka Pentecost ka kot ka wer yang iway payway bandup syapin baptis sasasin da ka boru men siyam bakoy ka baptisma baar a second baptism a baptisma in the fire a baptism in the fire ka baptisma da ka dingle kan pen kala lai hajar ngut ki remba ki ong ngidon hangne pen baptis yangi ai hangiru kata ka dingle ai hangiru how tau tilij ding
Ai bau tili jeding un wan yer halo jongiru. Kabalang kalastang banyo dur kadar. Haba ki remba beriu, remba shinrang. Kila peni ya ka jinged. Kila pla ya ka jinged. Kila pendam yalade hau mensi ambakoi. Kabalang kalaka minda. Kabalang kastang ban imtroin nama remba beriu jongi. Kilastang ban keranga keli hakamatu mensi ambakoi. Remba beriu jongi kiriki beinu mensi ambakoi. Remba beriu jongi ki kain ka Pentecost kalonga jinghala jongi beriu ki babuai ni pule haka kam jongi apostol ba ar katkendai not katkendai katsau katsan ki ong don kato kadnongo ki remba ki ong kine kide ki beriu babuai buon ki remba beriu kiriki benya ka Pentecost buon ki remba beriu ki kerna kli percaya ka Pentecost buon ki remba beriu ki baklam belai kiriki benu mensi yang bakoi buon ki remba beriu ki perkat kilabanim kalamu mensi yang bakoi kibarki bainu mensi yang bakoi kin mau pidang penrem pidang yop pidang ka jingpynrem namar ujisu pelait yang ina ka jingpynrem lemba umensi yang bakoi lada uno uberiu urki bain ya ka Pentecost urki bain ya ka jingdon umensi yang bakoi urki bain ya uding telij uba wan halo jongi telij ding udang yang persya ya ka jing pelait loid ko himmen ko para ngidon kamban paisha ujisu ngidon kamban paisha umensi yang bakoi ngidon kamban pendem maya ka jingim jang ngidon kamban pendem yalade hakamato bale kasngi buram Pentecost ka kot ka ver yangi vai pai vai ban kala ka bamot ban IT yalade shaka jimpenya jong umensi yang bakoi tang lemba umensi yang bakoi ka jingim jongi kan kala ngin pen kare nagabinda ka Eucharist bakuit kin mau pi baro pi wan hadin ka Eucharist bakuit ngin yai beteng ya ka jimene sacrament bad ngin pen kut artat ya kane ka jimpen kare bad ka jing duai